ba sngewthuh. Namar uto u brother ruh na ka balang Presbyterian u leit sha Katholik, tang katto ne por u pule u tip ba o kane ka balang ka bym long uba bei ïa lade bad u phosi ïa lade. Ha? Phi sngewrem lei ïa u? Phi sngewrem lei ïa u? Phi set lei ïa u? Ïa kaba la mih la mih, ïa kaba la ïohi ïohi, kaba la paw la paw. Nai set. Never, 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 never. Ba phin set up ïa ka jaitbynriew mynta. Ngin thad, ngin phriang beit. Yeah. Nga phah skul ïa ka bang Katholik, lai ngut ki khun ruh, haduh mynta ym don ruh tang jingmap jong bai skul ruh. Da nga phah thiah hospital ïa ki khun ha ka balang Katholik ngam ïoh jingmap re. Ka bill ruh na ka balang Katholik. Na kata ka daw nga ong, yeah. Lada phi nang ïalam bakla shuh shuh ka jaitbynriew jong ngi, kan sa poi ka por ba nga ngan ym map re ïa phi. Ïa kaei kaba la jia ïa uto u brother mo uba suicide mo. Uto u brother uba suicide lane uto u brother uba phasi lade mo, u pynïap ïa lade. Kumno phi buhrieh wat ïa kato ka YouTube channel, balei phi ïa phah delete? Nga kren mynta mo ïa uto u brother, uto uba nang pule phadar, hane la buhrieh ïa kato ka YouTube channel. Ka YouTube channel aïu kumto ba pynmih ïa kato ka aïu? Lem bakla kam dei re ka Shillong Mail ne ka dei kaei to pynmih. Tang ba mano phah delete? Kito kiba pynmih ha YouTube channel ba uto u brother u pynïap ïa lade, kato ruh ka don kaei kaei shalyndet. Ki dei ban pynshai ngi, ngi donkam ïa ka jingïap, ka jingphasi jong uto u brother ruh ngi donkam ka jingtohkit CBI. Ngi donkam ka jingtohkit CBI. Wat pynkbum, ngan hala beit. Ha? Judas, Judas, me la pynïap noh ïa lade. Pop bakhraw kumba me la leh, me la die noh ïa ka snam ba lulu jong U Trai. Na ka balang Presbyterian leit long Katholik, suicide lade, phasi lade. Te ka mut balang Presbyterian te dei bahok, balang Katholik te dei nongpop, namar balei? Mar shu long Katholik, phasi lade. Babe kylla em. Mar shu long Katholik te babe kylla em. Namar ki Katholik ki dei ki briew kiba bam doh briew bad kiba dih snam briew. Hangta kein phi dei ban sngewthuh. Namar uto u brother ruh na ka balang Presbyterian u leit sha Katholik, tang katto ne por u pule u tip ba o kane ka balang ka bym long uba bei ïa lade bad u phosi ïa lade. Ha? Phi sngewrem lei ïa u? Phi sngewrem lei ïa u? Phi set lei ïa u? Ïa kaba la mih la mih, ïa kaba la ïohi ïohi, kaba la paw la paw. Nai set. Never, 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 never. Ba phin set up ïa ka jaitbynriew mynta. Ngin thad, ngin phriang beit. Nga te nga shu ba duh, ngan ong ïa phi, ngan phriang kumne mynta. Ai u prah leh, ai u prah. O u prah. U don ha ïing leh, nga klet nga sngew ba don ha ïing. Te dei ba ai u prah nga phriang beit kumne te leh, ïa ki ñiut ki ñier baroh khoit ïa u, une, em. Ïa u khaw bad ïa u skum kbang nga phriang kumne, nga shu leh. Lada pynsan to nga sa kynting to te nga sa peh. Er, er. Sha, sha. Satai, satai, satai. Namar balei, haduh mynta, bad kiba kynthoh bha ïa nga, namar ki dei balang Katholik. Mynta kiba beiñ bha ïa ka party VPP ruh ki dei balang Katholik. Ngi sngewthuh, namar balei, ba baroh khoit ki paidbah, nga ruh nga dei Katholik, namar balei ngam sngewpher. Namar ngi ngim ïoh loan na ka balang, ka balang Katholik ka ai loan pat ïa ka government, hynrei mynta, namar ba u Conrad Sangma u dei balang Katholik. Na kata daw ka balang Katholik ka ai loan beit ïa ka government. So, ïa nga te ba long Katholik ba la kha naduh ka kpoh jong ka kmie ngam ïoh loan re na ka balang Katholik. So, na kata daw nga ong, yeah, nga phah skul ïa ka balang Katholik, lai ngut ki khun ruh, haduh mynta ym don ruh tang jingmap jong bai skul ruh. Da nga phah thiah hospital ïa ki khun ha ka balang Katholik ngam ïoh jingmap re. Ka bill ruh na ka balang Katholik. Na kata daw nga ong, yeah. Dei ki heh spah, heh saipan, ka balang Katholik ka map, ka ai ruh ka loan. Ïa ngi baduk ym don jingkyrshan ei ei. Na kata ka daw nga sngewthuh kein mynta. Sngewthuh, nga sngewthuh kein mynta. Namar ki hynmen para jong nga ruh kiba nang ba stad te, ki ïoh kam balang Katholik, Nga te under matric te ngam ïoh kam balang Katholik. Namar dei ban rul beit u para ïa nga, namar u para u kham stad ïa nga. Te dei ma u ba ïoh kam ba don jingïadei bad ki phadar pastor. Un thok ïa nga u hynmen ruh kam lei lei. Namar ban im kiba la nang la stad, dei ban jynjar ma ngi kiba bieit, dei ban jynjar ma ngi kiba duk. Kata ka dei ka jingïalam jong ka balang Katholik. Na kata ka daw ka nga sa ong phi. Phi nang kwah shuh shuh ba ngan pynshai, ngan sa pynshai shuh shuh nangne shakhmat. Namar katkum ki kam. Sngewthuh. Khublei shibun, khublei shihajar nguh. Miet ba shu kmen.